Kublai pi baro syakatup kubor jongi ke Don Bosco Media Network. Kimar ki bakong san mentah ke sengi kilong. Sngongu ke dor bar san shnong ya UCEM KJDC. Pen itu kertong NPP uba syarailang wajri yalade hakipad ba kamong fadrasyan. Kentu ke HYC ya UDC ban syakit tang kendai ton lengba ke jingking lailan. Ban Kerpat ke HYC ya ke MEP DCL ban penploy ke boarding 33 kV syaka than ribhoi setni. Bat mentang ini apai syaki kubor ke bakam dia. Kador bar ki san shnong ki bakentup ya ke mautunum jarasi yau maulong buda bat ka mau pro. Kila penpau ya ke jing sngongu ke bakrau ya ke Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ke jing alam uba penyat sing CEM kumu Chief Executive Member CEM. Kabala sngow la sngap ya ke jing nut jing uat jing nam juki khun ki hajar jong ki dor bar san shnong. Kata ban yo no ke jing sensyar lai loit na ka rat marngar na ka daw ke jing bam ya sngow tho ha ka ktien ke thelin. Uba CBCM syong kunor ke dor bar san shnong hari bhoi district. Ulapan pau bakadaw ka kila ay kublay kerpang ya uba penyat sing CM kumu CEM ka KHADC kadai halor ka jingshim khia jong u ban ai ya ka jing sensyar ban lait lot ban lait no na ka jing sensyar ka raj marngar ya kita kisan shnong ki bahap hapo ka it ka hima melim. Kadaw ka kila dawa na ka KHADC ban yo no yala ka jong karat kata kador bar san shnong kadai namar bakim sngoya hap satya bakini ki santli ki shnong kin hap hakajing sensyar karat marngar kabaya pher ka ktin ka thlit ka riam ka bed ka riti ka dustur upaim latho manik sim ulapan pau bat kranshai kam menshua hakilar pathai kubor baka jaj ban riu marngar kamdei ki khun ki hajar bat ki dei tangki rayot bat ya hap baki rayot kin sensyar ki khun ki hajar hapo ka it ka hima ya ka jaj ban riu khasi uba penyat sing sim haka arphoi tarik kelalengkot ula penmi ka hukum ban itu khmat ya ka dor bar kisan shnong hadien ba ula bishar sani bat syamba ka jingdawa jong kisan shnong ka long ka basyong nia bat don nong rim Nakaliang kedor bar kisan shnong ka ai kublai kerpang ya CEM ka KHADC uba penyat sing CEM ya kinong ya lam barim ki ba top ya uba JW lapang ba biran singkli ba lurshai walang ba iki kunhun seng bhalang KSU North Khasi Hills District ka FKJGP North Khasi Hills District bat kesenjuk kirang bashnong ribhoi district ki bala ai ka jing kershan bapura hadu banda urlong kani ka jing dawa jongki bat khamtam ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ka jingdon lang jong ki para rang ba shnong na mautunum rang ba shnong na po jarasi rang ba shnong na po yomolong rang ba shnong na po maupro banang shnong buda rengkat bat ki secretary jong santli ki shnong kontup ki executive member jong ki santli ki shnong da ka mensim jong ka jingkemen kaba ladap miar highway paiway ki dkhot jong kaneka dorbar ki khasi san shnong hakaba ngi panpau ya ka jing songu ya iba penyat sings im u chief executive member u khun dap chenrang u khun samla jong ka rikhasi jongi u babat ya ka syuki CEM uba tip shisha kumno ban perkhat ban penim ya kariti gedustur ya ki khun ki hajar hapo kabriu hanyu trap bat khamtam hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council dementa ka jenmet ngi penpau ya ka jing so komen ga jungi ya ka ba uneu CEM ula tip ya ka jing ya lenti jungi ka bala jalan bha ngila form ya ka ne ka JSC house name hajar nyau ha ka bang ilapan pau ya ka jing angnut jogi ne ki santli ki shnong bangi kwa banyo ban sensyar dalade yalade kum ki khun khasi khara kaba ngi hap apo ka jing pe jing kmi jong urat marngar upara marjan ubalayo la ka jong karaj ya pher jaj banreu ban ya perru ka ktin ga thlik na dong shadong te ngi khlem dawa bangin kwa bangi ngin sensyare ki eringi kwa la ka jong bat ngakwa ruban penpau hagne kapor ba
u paim latho manix im bamkwai hadwar ublei ulapha ya katim banwan documentary ki juu hakite gisnam bat la kubur bangila de hok banyo e karai ila kularu ban aya karai haka arpo tarik u April arajar sipau peuse kalong kumba dung dau nam sarang ya kisan teligi sinong jingi kiba angnut kiba kermen ban yo ya ka kata karaj ka bangila dawa kum karaj naga benta jungi ki kun ki hajar jong ka hima melim bat hadin jong kata namar ba usim melim ula khen dau thala ya ka juban lak ka jungu rangkat ki menteri ki jungu ngina ka por sya ka por ha ka jingi alam jong u chairman barim jungi iba JW lapang bat usketri barim jingi iba lur syai walang kiba dei ki noelam kiba lamat ya kane ka jing thang bat lamat ya kane ka jing e hapdeng jong kita kisan teligi sinong henry ula kentaj us emelim bat ka dorbar se banadu une usnem arjar sipeu ngelayai lenti syaka district council bandawano namarba us emelim ula kendau thalaya ka jing kular jong u ban ayangi wat lada kala pau tengkren ha usnem ar hajar khatway dalade ula penpau ke kot kubor ke belami ha rupang ula krensai wong ba ki marngar idei ki rayon kim dei ki kun ki hajar tengi hak ta kapor ngidang khmi lenti ba imat kahimam lim kan eksamin biang ya kan ke kes khmi lenti bangin yo ya gajing chakot ngin yo kata ka right la ka jong gabing sinchar henry pause nado utausnem arjar kadwe hado usnem ar hajar ar posau la bun teli ki executive committee la bun ngut ki CEM la bun ngut ki EM babat ya ki elaka ki klem ai kano karai na kamenta jingi tengi da kamen sem jong ka jing so diao kala po hadu put bangin mi no naga hima melim balada ka desi council kamla ban aya kataka ka jing itu yangi naga right ne ka him ka ilaka wat naga desi council ru ngin mi no ban poi no sak jimpe jikmi jongka government kata ngila le henry omdan bapatiau na ki CEM way hadin way they tat how ne ukundap senrang jonggari khasi jingi iba penia sing sim ka ba ila penmi ya kene ka order hading ka jingwan jurip ka jing idalade hapo ka sinong jongi kisan sinong bat ila kular beverly ban penio ya ka kajing senchar dalade yalade ha ka ar phuwe tarik Januari ar hajar ar pusan kalami kane ka order ka ba en itu no yang jingpe jingmi jingi sinong da ka ba ngindang hap hi hapo ka jingpe jingmi jong kai ma malem namar ba kampat syai hagane ka jingmi ka order ngila pha biang ka petition na ka dorbar ki kasih sansinong haka arpu artarik Januari arjar arpusan ban itu kerpang ya kanu ke kenon kabab ki sobit ban ai na kaliang ka hima na kaliang ka district council tengila pha ya kane petition jingi bat kalami no ka order haka lai phuwe tarik Januari arjar arpusan na kata kadau ngi haga kerteng jong ka dorbar ki kasih sansinam ngi panpau ka jing songo imne orang ba ngi de banyo kum kini kinong yalam ki batip ya kerti dustur ki badon ka jingkit kli bat ki badon ro ka jing sim khia ya kanu kono ka jing ut ka jing nam jong ki khun ki hajar jong ki nong chung hapo ka briu hanyu trap te da kini kintin nga sode ban ai ka jing kumlei bekerpang ya une UCM marway anda ula bat ya ka ilaka barangkat ke executive committee ila pas ya kene order kala penhun yangi ki nong yalam bat kan pen kemenru ya ki pait nong chong chnong jongi ki santeli ki chnong hakabang ila yo ya kata ke jing pet ke jing pe ke jing sensyar dalade yalade na kamenta ban penim ya kariti ke dustur bat ngi pen pauro kene kapor ba usim jong ka hima melim
kajing kerpat na kaliang ka dorbar ki kasisan sinong kalong ba wat ladang ila syak kan kata wala ladang ila syak le hadu kata ngidon ka mensim ka bajunsur ngidon ka mensim ka ba pediang ya kano ka baki ai kajing ya trailang bat ngi klem kajing tip kajung Hakasau tarik rempang kaseng National People's Party NPP pariong mauthat rashan blok kala penlong ya kajing yalang pen itu pat ba ya ukertong MDC kaseng ba syarai lang warjri Hasin Joseph Hall nong kasen hakabada ki spangut kinong kershan jaga parti kibana kisnong bapher hapok ka constituency kilawan ban sakhi harengkat kajing don lang state president ka parti ba Preston Tensong nangta ka mauthat rashan blok president ka kong Biolinda Lengdo nonglan Uba N. Marsyang Bai, District President, lambat kiway de kinokit kam ke parti. Habakran hakani kasngi kumukurtong kaseng. Uba syarai lang warjri ulaong. Kajing terang banetray lang bat kinong kersan, kipat ba jong kani kadong kathan, kala penlong yu ban wan yu kejat biang hakasnong kabala kayu. Ban yakon ni ke election kumukurtong NPP na kabenta ban petlang ya kabha kamyan. Ula kentui kipat ba nong kersan bakin netrelang ban penpoyu u syaka thong kajing job ban penurlong ya kajing ang nuot kipat ba. Haka ba ulaong ladang apoy syaka thong jing job. Lai sngi ngandon haka constituency, lai sngi hanong kasen, bat lai sngi ngan pendep ya kikam ha district council. Bat ngakloi ru ban netrelang bat kidor barsnong, kirat kihima, kikur kijat haka than mauthat rashan. But borok ki parti, borok ki kandidat ki keren persyarat ya ke NPP. Non kawel parti kawan ong ban keren dan yarok dan ban ong ba parti NPP ke de babian. Wan kita ki beliau ki bengi bang jalan ru ki keren lai hujan lai rusti. Tapi ngan itu ya pi habala keren tan. Kemau ublay pada jelong udah unang bisyara makandu jeng. Lagadai ka basisya ka jingkeno jong gibri. Ngam tharai nilyo bansin syar soka. Tenrei lamar bangitrei kakum kejialan jong dei banijong. Ban syakri hok ya kejela ban syakri hok ya kari kecak benliu. Iyo kejingkerku bat menta kendiat benar perhat mapi ngiyo sundan ya majority lai po anot KMLA kabana kiway parti kiwan join bani balay kiwan join kadahaw kolong namar bagiyo ya kakam kabangitre ban syakri kecela di kilong bumi, kilong pa, kilong samla bagi kabangakwa ban ong yapi. Sengau ba, yen ramba kediang. Samla bat kiseng bumi, ketagapil, kelombet, bat kumno, ban aibor, no, ya kisodar senong, lagi kikut samla, bat kejeman. Tinggi, ban nakaliang jo kali kapati NPP, ngilang bersang, bat kumno, begila manyan, bat peni, kibat ba, ya kelinci kepada pangil persang mana kaliang jong kesorgaru kila persang kumlu bagi pedi mengyat ya kali ngai ni ibat kebiwai political party kila persang berpenjut ya kali party berpersang berkumlu berbentuk ya kali party kedawa kalongma kila tim hakili iski bagi bagi party NPP kadang iski kinangkiu asut ni araja kapra nila don hatamoronsensar yang sorkar begala unjuru habagi pai muslim ada pulai ni ngilawan ha majority bandong kawai the party the consensar tuli life arut ikan di amri kali ke sorkar pemerintah ya ibrom ya madong Preston di korak kesama kumtinang yaram ibalala bakumno magpenwandon kamtam ya ka sorkar bagi ka state megala
Kahnyau Trap Youth Council HYC Ribhoi Sebngi hapo kajing alam usamla RC thank you President ha kajing senran lang usamla Tony Shella Secretary HYC Ribhoi lemat kidukot mentakasngi kilalet banten ru biang sha Office u Deputy Commissioner Ribhoi ban penken mau biang ya u halor kajing yai beteng ki kali ban kit palat put ki kali ya ki mar ki mata lengba kajing king lailat kabala sedang ban senjor sator ban jot kabla bu kijing mana benta ki pat ba ki balet bawan bat ki ba pendan kam ban ya lengba kani kijing king kala ban prah kanu kapor lada dan bapatiau ban sumaria ka habakran cikilat pathai khubor uba RC thank you ulayat ho na kaliang kaseng kala dap penpau teng kini kijing hakmat udisi hendrai kam syam ladan kanu kijing shimkhia hadu menta kani kasien kalong kabalai bakaseng kalawan ban penken mau biang ha ukri juga distrik bu le ban lat ki pat ba na kijing ma ulong ru lada ha kani kasien ke ba menta lada udisi le halor kani kijing ma kabala ban wan link shop ha upat ba kaseng kamban se ban pengyeng de ki dekhot jangka ban numsha yaki kali kitmar ban kit palat khandaiton lengba kani kijing ki Mendagsi lawan ban keduk yau Deputy Commissioner jangka Ribhoi District ha kabade bat kajing wan jongki kali ki bayat nang tiga surok na po umrit sila si po umling habari bat kajingkit palat put jongki ka palat nang ka khandai ton kat kum kajing don jongka kajingking hati po lelat ka di kajingking kajingkhia jongka ka di berlong ki kali ki bayat ki di berlong tang khandai ton andre ki babun ki kali ki bayat ki bawan nang tiga surok ki ba kit adu kumbalai pau hadu sau ko arton kane kalong ka bu jingi ya ki pajba kham tam lada ka tiga surok ka badi tang single lada ka pra kajot no mano beri berkli bat ni kwa ban pen kenmau kolong ba kadi jiwan keduk ingi Deputy Commissioner jong Ribhoi District kam desu kesin ka baningkong ngala badong ru bagari kesin ka bakaduk su na ka bakaduk na leng jingi kum keseng ha ka bangiwan bani keduk ya Deputy Commissioner jong Ribhoi District ha ka beri bat ka jingbu jungi ya ka jing ujor ha beri bat kini ki jingyat jong kali ki bakit palat put ngilawan ban bu jing tho ya SP jong Ribhoi District ban bu jing tho ya executive engineer jong ka Pirudi bat mentang sing lawan kenduk sunan ya Deputy Commissioner halor jongan ga bentah bat ngila ongru ngila ikan bat ngila ong baladang liang juk ukum da klidu jongka distrik jungi ulada umshim kanono ka respon habari bat kediga jing ujor liang jungi kum keseng kaumut liang jungi keseng hapok gidi gesihi ngin sabuhi ya ki khot gi jungi ki ban up hangpo hang ti hapolat umrit ba nginum sya igni kali ki ba kit palat nga kandaiton kata kediga mesej ka basai ka bangi kwa ban ai Balada Deputy Commissioner juga Ribhoi District umshim ya kejikli halor jong kejing ujor lang jing kum kasang kadai kejing wan jongka HYC mau kawai nak tat rekam jongka dong Ribhoi kamdai kesin ka baningkong banwan komplain lan ne ban wan bu ya kejing ujor ka ba layo kita kejing ujor na ki babun bat om tang kejing ujor layo bat wat mangir ila sakihi ya kata kadai ka kajing wan bu ya kena ka komplain lan kena kajing ujor ha bisi kala de kesit ka balai ta ka bakla na kalian ka HYC na po Ribhoi sangi kilawan bu ha PWD HSP ha ka bidai berkati ke surak kemudian na umrit sya na umrit sya umling ke surak kemudian na umrit sya umling kazan kajing king lailat kemudian tei kati kajing king ka bala remba matkala pan perah ha kano kapor lada kita kiba penenkam ya ketu jengking kiba yat lingba ketu jengking lingba ketu surok kimburo meka kat kum ki an laong ba dei banyat tang kiba khandai ton sepo henry ki dukhat jongi ki pradukhat jongi ki lasaki badan ki belakit palat ya kata ki palat ya kata khandai ton sepo ton le se arpsan lan lai pauton ro te ngidat jing sokhia kum kaseng ba kate ke jaka kate ke jengking kade keleti yat om jong kitu kiba kamai spa lingba ka kam kahi ke joki nak kitu kitan Hari kadairu kanong kenti lane kadairu ka benta jong upai ba obania yai yeng ling ba tu kajingking. Telada kentang yai peteng ya kena kajing yakit palat put. Palat ya kadai ton kum balabo da ka Bo District ayu kan dia ya kata kajing yo lese la lesi kan para mano ban asim jikit klik ya kata. Te kumta nakaliang jong kaseng mentagasi lakren da ka basai. Nakaliang jongi ka Ribhoi District kum ju bat ka Ribhoi Sebngi ka trafikam jongi hapo Ribhoi District balada kini kibreo ki badang yang melin banyayat klam buram ya ka Bo District bat nginum la batip yo lesi dan ki ba shalandat yo si ka jingan benta pando lada kim ya shimkhia hapo kini kisi ko bangila aipor mar benta kaski kadai kasin ka bakadu ka banakaliang ka jongi inbu ya kana ka jingujor balada nakaliang ka Bo District kim la ban le
kana kapan bense ka seng jongi ya ka kenhun ke jongi bang hiniar syamadan bang hapan bat hi ya ki trok ya ki kali ke palapot hak te ke joka khnang ba kanam kta ya ka ya yang lane khnang ba kanam kta ya ke penjat ke surat bat ke jing tua lane ke jing prajno jo kana ke jing king ke pansakta yo pai ba bun balak jo ka te ke dong kathai dan ngi kran ka pasai ngi kentu ya ki body district nadu naka office GC ka police bat kubjut naka PWD Simkhia kumba kaseng kala ai happy yaki complain bala da phemla bali ai hapo di kisgi ka seng kan sa long ka bala pan kre ban hiar masa khang hi ya kate yak te kitrok la ni kali Kinoyalam ke HYC ribhoi sepngi ki bakan thubi usamla RC thank you president samla Tony Shela general secretary lembat ki dekhot kilan letmi sha office MEPDCL nongpo ban kerpat ban penkloi ban kentiu ya keding elektrik syaka 33 kV haka than ribhoi sepngi usamla RC thank you habakran syakilat pathai khubor ulaong ke MEPDCL kalakular ban kentiu ya keding elektrik syaka 33 kV ha ubenai no pra arjar arpusau syaki than ribhoi sepngi Kinoyalam ke HYC kirapan kongo ekitrai jaka ban ai sebun yaki jaka jongki ban penyait yaki sainar elektrik. Ulaya thuru hakani kasngi nakaliang ka office MEPDCL kilapan syai baka jing slam jongkani ka kam kadai halor ka jing syak tu ki sainar light bat ki wei ki badai ban pendan kam. U presiden ke HYC ulaong baka ne ka jing syak tu sainar light kam dei ka kamram joki pat ba. Bat uladawa baka ne ka jing dan kam yaka 33 kV ki dei ban pendap mardor khnang ba kan long ka jing mentoy yaki pat ba jong ka te ka than Naleng jungi kum kasang henyo trap youth council jong ka ribhoi sapni matang sing lawan kendu yau SDO jong ka MEPDCL jong ka ribhoi district hagbade bat ka jing bom trekam jong ni KV 33 kum mensuk kan mau uni KV 33 hamsa aino ka jing sikri syagi than ribhoi sapni jungi kamdi shu ubadang jan reu bala slam bau ni UKB 33 uba ki paiba jongka patar kemak civil subdivision ngila kemilti ngila angnut laslam ba untri kam no apo ka dong riboi sebni jungi re ka basusi kolong ba UKB 33 haduk mentagini si uklam trikam ngidang kenmau na lang jungi kum kiseng balang ki babuni kiseng balang ki bedon apo jongka riboi sebni jungi rengkat bat ka western riboi derbar ngila penlong ka jingilang ti po shnong tasku kata ka jing penlong jungi ka jingilang rengkat bat ki nomi kmat jongani ka MEPDCL hang thia po tasku rengkat bagi pait ang shnong hatu po shnong tasku kalong halor jong ka daw ba ki trai jaka ki bedei ki nong shnong jong ki shnong tasku rim tasku tmai kimsha ban yaj unu ki bi 33 ka daw long ba ki kadon ka jing bom stu jumut apeng ki trai jaka bat ka office jong MEPDCL Henry hadin nalang jong ka western ribhoi derbar rengkat bat nalang jingi kum ki inhun seng balang ki bedon po jong ka ribhoi sepngi ngilaya keren ngilaya thir rengkat bagi trai jaka rengkat bat ki office jong ka MEPDCL nang nen po lami khmat daw SDO jong ka civil subdivision ngilaya keren hang tu bat hadin ki jing keren ka baslam han nalang jong ki trai jaka kila sya bat kila ai laru ban pom ki kwai ki dingso i bedon hatu ka jaka ka jingan ti jong ni ki bi 33 bat nalang SDO hang tu sngi ula keren syai khmat jong pai bat pun belang tu si long ba la kumno uni ki bi 33 untri kam no shua banding yo penpriang ya ke Christmas kata ka ba uliam USDO jong MEPDCL la kernangi ten re ka bosungo hadu ini ngisi muntang la jam biang yo snama tmairu uni UKB 33 u klem tri kam ha ka depo jong dong riboi singi jungi mentang singi jungi ha mentang singi lawan bendu ya ki alang jong office kala ong ba ka jingbum la joki ban pentri kam nan ban connect no yo uni UKB 33 ka deh lor jong rimba ka jing syatu jong ki sainar ka jing syatu jong ki tiar kitar ha ka bedai bat uni UKB 33 Telang jungi kum kasang ila kerendang besai kalau kata ka kamdi ka kamram jungi kum kasang ila kamdi ka kamram jongki pajba jong gadong riboi sepngi jungi ban shim ya ki jingi kli hak bari bat kata jing syatu jongki tiar kitar jong ka office MEPDCL den rek ka bangi kuwa bat ka ba angnut kolong bangi kuwa ba uniki bi tetri untri kamno apo dong riboi sepngi jungi kata ka bangi kuwa bat ka message ka besai ka bolong naleng jungi kolong ngila ai de ka jingkren ka ba kamti cheki kolong ba ki de petri kamno yo uni UKB 33 Badalang jungi kumbakil ong ba kadon ka jing syatu kadai ka jing duko alur tai benta insai kenduru yo minister be in chat habde bat kane ka benta hapo kini kisni Bada kitu ki khubor la poy chaka bakun tarhadu bangin daya syambiang kublai shibon